Shukor nakaslem jong unongsan hima. Ha ka arpusantri ko jeliu arajara arpusau ka Hinyotrap Youth Council Nongstoin Circle kalalit banya kendo yu District Transport Officer halor ki santli ki man kata ban betha bat hukum ya baro ki local taxi baki de ban pendon kam ya u taxi light lamar ka jingbam don jong ki taxi light hakikali kamai kala pen kulmar bhai kinong ap kali khamtam hakapor menmet kinong kit kam jong ka HYC kila ong bakini ki santli ki man kibakin thobru hakabedei bat kerukam tarasi ye ki kot kali katna DTO kam de ban ailat tang ye ki traffic branch Henry de ban don ki MVI bat kumjuru ki pulit ki babat ye ka kerdan sub inspector Shaneng khnang bakan shai bha ka kam habatarasi ya ki kot kali hasurong to hakali ka siga banta alin bangi lawan bangi kendu ya district transport officer jongka West Kasil don santli kimat kiba ngikum kaseng Hinyotrap Youth Council Nongstoin Circle nilawan ban yathir bat ya perkhat harkat hamid jong DTO bat kita ki santli kimat kilong ba lawan ban ya keren kabadai bat kajing bom kajing lasting jong ki local taxi ban te ki taxi light dina kaliang jong ladap ban ai ka asuran anong ba unsa parking ya kani benta makane hi ka kata sibun ya kayak kayang jo ki rupat ba khamtam hakamit kayong marteng teng ki passenger penyeng ki ya ki kali hakapor minit teng ki kumyo ban penyeng ya ki ni ki kali private kui kadon kapor ka ba ki ya kendo mo hakam surok ya kendo ki biru ki bakumno ting ye kendo ibri ko babuait khamtam kum ki rutan ki satim satla da si kasang tikani ka kta bhai ya kajing sengo jongi bobon balang ti ngila kerpat mantai UDTO ti nakaliang UDTO mula dep kan sai ba unsa simkhia ni kambat parking bha habe de baki ni ki local taxi kabar kalong ba ngila dep ngila keren ru habe de bat kajing apply ki license bat mai Amar kumbagalong hakipor bladap kajing apply ka license ke batmai ka poi hadu 100,000 1,000 kadba kador ka basisya pat kadi tang license pa santo ti hakabay de bakani nakaliang DTO na mangi ladap keren siya ba ngimkwa ban UI baki agent kindon hakan di ka benta nakaliang DTO ladap keren siya udap ong ba nakaliang ka office kam itu kita ki agent Henry kipat ba hi kinong apply ya ka license iba pensiluri ki agent na mabaki kithat ban like mi hi ha office tina kaliang jong tiu wang ba kipat ba ki de bar soto ba lada kim kwa ban ailat ya ki agent bagi de man wan hi ban mi hi na kaliang ka office ni apply ban pendep ya la kamera te ni syukur pat kipat ba yele ban kan smart insting yela ki jong ki kijap namba kan light ke jingkit ke bakhia ti wala kataru kasyong hak ka jing sungo jong ki pajba kasyong ka jing la jong ki pajba la ki kwa ban ai ki agent ru ya kata ni na kaliang jong ngin ong yu la ban ong yu rei ka basusi kalong ba to akabanta ki ba ruspa tasuk ha ki bakin yo Andrei na kabajanjar kalong yakiduk kirangli san hajan riu hajar kawi ka license kala khia pala ke sikit ting sungoban pensai agi pajba ba la kumno lej bait rung ba po office lej hi nai up yaki wei makin penle ya haga ya kajing don kam ka jongpi te ka baar ni ladap keli now DTO hatu don kam ne am ya ka medical certificate aba apply ka license kani ka syai wat ngiru ngitip bahaya kata ba ka medical certificate ka di don kambay reka ka jing kalong ba wat la ka medical certificate ka don kamban apply ya kani ka license reki don pat ki brew ki ba don hapadang ki court met ha ka met ka bongkot bongkya yo ban nya kali kanuksa kum ki badon ki jing pangring
yo ya ka license ban kamai kali taxi kibating ko kiyo banyak kali tina igin yo ya kan ka license habai dai bat kum check kini kikot kali ru habut surat nagat saya district transport officer makajing check lani kajing talasi kikot kali hasurok kam ka department hi kam dai ban aina tantang ya traffic police jadi bendan bat ki MVI dia bendan bat ki police ki ba de kerdan SI seneng haba ki check ikot ndai ban ong ban su ailat tang traffic police bikin check kat bomon namar ba nadakan ailat tang ki police nyimtip ke baja kam ka jongki ru ki de banda antat hakaba de bat kador kamur namar ba kani kalong be an kani ka jingle jongki kalong be an hadu kata tikan sawan ka por ulesi lada kai ya wat ni naka lang kaseng ru ni haban perkhat kiwi kilat kilinti ban le ye kadi kebenta